kat banang mi kisngi kia kat taru ka jinget jing ki kristan ka balang katolik kala nang scam bat nang suthi dah ka jing it jing syakri ya ublei de namar kani ka da babun ki kun hon duwai ki don haman ki parish bat kisnang ba pher banya duwai lang banya pusan lang ya ka ktin ublei hagani ka kunti ka dbmn tv ka wan nam shapi shaphang ka we ka prayer group juga balang Shnong Langtor ka ba hap hapo karang balang parish ketika kun hun duwai juga Shnong Langtor man ha ka shipau terik khatwei bat khat ar terik ulber nalor ka Jingduwai bat yarwai lang kala penlong ka seminar halor ka phang life in the spirit ka balaya lam ta upadar Jeffrey hagate ka sngi bongut ki khon samla ki hebret ki longkme longkpa ki layawan ban shembanta lapan kut ya ka seminar da ka mas bakhut bat da ka jingkur khui ki pat kristan ki ba wan shembanta hagate ka sngi